Kilong yeng ki bedong ki bamat jinge kamtam habadan ki ba iej bathon ki bangan bat khalat no nakadaw ka jingpang COVID-19 namar ka jingram ka bai sumar ki chaka a jing sumar ba fer kanong ba shilong kamtam ki chaka sumar simen ka jingwan ka klam COVID-19 klakta e nengkong ki budna ka yoga kon bat ki ba belas ngi bat bam damin Henry habos niubok ki shalan shop ha ka jingpang ka bu jinge namar kim yo ban lej banwan ni ban kamai ka ji namar ki haban sumar bat set slung ni la dia habai keren bot ba lambor malangyang ubadei amali ka nongkram mulai tu bu dangwan ban yarap ban ai ya ka wei ka long yeng ka bala dono e wei na kit khot nakadaw ka klam COVID-19 ulawan ban yaram ban pej yo don jinge ban sei yak met ka basa ka chungi dangshan uni unong mikman ula thiet hi na lapla jong eki cylinder medical oxygen ban yarap egi brio ha kotonsi ki bangat eki jistom e nakadaw klam COVID-19 jingwan jonga matausi agwede bat kajing khano jong i weilong kumi wana po ka konsusi jonga lawan kili menin mendai tangani goi ka kes ladan kajing jag basusi menin ka singiru ya iwe lagi khon samla budan po tesnok smeki ya ba la penkhut ya kamet jongi menin te samdang singi kaya buat sa ini long kumiru bana smeki sila duno ya ka jim ka jongi te komu nong mikmat sabag gila pentir siya ka kamram jonga kalong manwan man hirap lam samta jungki man pet manyo man sei sa basuk ya kamet nama gumbalong manta buon kilong yeng dai kendu sibun ki jinge kila sya kontin hapo kiyang kiyang misha syu ban mi iki mdan syu mano ban yarap iki bai hasem gimla syu banwan yang so kabanta jonga kalong ba numbi ikipat ba kumhani ka por bangan yai don ikat batki kumbang ala Ukraine hi brobor bangan yai age jing shakri go bahatam pagtasyan lam nam ta jungki panyarap iki kumhani ka por ka ba kong yang kay kendo ya kini kijinge kadi kita ka ba patin kong service to mankind is service to God yang so nakaliang jonga kadi kita ka banta ka ba panong nga banwan hi ta kamet na jong bat pati kina ba kinyo ban ra igamet tak masuk ngi isya ikata ka jinglong jingman jong ka ne ka jinglong ka prathai ka nang sneu adai na ta ka daw shpa ban thui phi ba ka jingwan jonga naru menden hadu menta ba klaya pentip sanga ba kiwan kilong yeng ba jinjar kilong yeng ki bastong nama season rung hapo hospital ka baningkong du ka ka oxygen kamot kidawai ki barem kabay sumar ka barem te ngasim mi karay tanggaway kulong ba hankasyan tagabor na jong matpati kana ba ki brew jong agdan po konsusi pati kilong yen kibudan hapating jong ka jingjinjar ay nga pati kana mga nganum iyaki bat nga niya ito kat te ngalalum yung meeting ka magkarki kaba hakisinong gitaw kibuday po ka than hibro koy kamtam haka smith tula don kajing klat tu arngut kam sange but ngindon gajelang kaba hinyo bani siyang lasiningkong kabalong turkey but banne ya ka random testing ya ki paidba don apo kadigisno kata kadi kaba ka step ka baningkong namar sisin la don bakhlat la khlat ang wiru wa de gajing ma ka ba khra hatu ta mentali kamut yabut menin iwe mentasi iwe te ka kamram jonga kalong bat penti kana manyada gi pajba mangindon kita ka ji kendo bat pan suthu gi pajba ba kayo kasmit adi gawi kayo ba ka ba boro fi ki bring asor gi wan banyet ki nang tai kadi gawi kayo ka ba la bananam te dai na magata ngidon kam e ban contain ka ka bakar ki imda kalong ban declare ya ka kum ka containment zone tingi suthu ka jinge kam dai ga basuk bangin ai ka containment zone ban declare kam dai ga basuk namar ngi ya ka jing long jiman jing kibriu ki belam step ki bam damet te henry nagbanta ban yada ban light nagini ki jing stom jing kibriu te nga so nagling jonga bangan appeal shaki padba bakin yaisha lagnumnong in haban contain amduna ga sitayo sang bangin la ban identify ban detect ki kibriu ki ba long positive te kata de ka thong ka ba ngabo khmat yak ba ngala khot lang ki doctor in charge ngala khot yaw
magistrate in charge jong ketiga area jongi bat ki nong yekit yaba yekisnong gathau yega bakin plat yega por jongki bangin yo bani phali jumut haswa bangin chem yega nu garai tigata di ba don kam e hagni por ban pasro shiki pajba bakin hab ban nong ki bayesha bat ban fikir bha namata yelade